Ki nongïalam ka Ri Bhoi District Congress Committee, ha ryngkat ki nongïalam ka Nongpoh Block Congress Committee, mynta ka sngi ki la pynlong da ka jingïalang kaba kyrpang ha Nongpoh ban pynpaw ka jingsngewlem halor ka jingkhlad noh u Pranab Mukherjee, u President ba 13 ha India, bad uba la khlad noh hynnin ka sngi. Haba pynpaw ka jingsngewlem halor ka jingkhlad noh u Pranab Mukherjee, kitei ki Congress kiba la ïalam da u Bah Mayralborn Syiem, President ka RBDCC, nangta u Bah Plielad Tiewsoh, President ka NBCC, lem bad kiwei de ki nongkitkam ka Congress. Lyngba katei ka sngi, kitei ki nongïalam ka seng Congress ha Ri Bhoi ki la pynlong ruh ïa ka jingsngap jar kaba 1 minit ban sngewlem halor ka jingkhlad noh u Pranab Mukherjee, bad ruh ki la phah ruh ïa ka kyrwoh sngewlem sha ki bahaïing hasem jong utei u President ba 13 ka ri India. Ïa lum lang ban pynlong ïa kane ka condolence meeting kaba lyngkot ha kane ka por, ba ngin kynmaw burom ïa une u nongïalam, ïa une u riew rangbah, Late Shri Pranab Mukherjee, ïa uba U Blei un shim noh sha lade hi mynnin ka sngi. Bad ka jingpyndon burom, ka jingkep don burom, ka jingthrang don burom ïa u ban long mynta ka sngi hangtei hapoh Delhi. Bad ngi ngeit skhem ba kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi kan nang pynmih ïa ki nongïalam kiba kum u, kiba len lade, kiban trei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, bad kiba la contribute shibun eh na ka bynta jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por ngi phah ïa ka jingsngewlem ïa ki bahaïing ki bahasem jong ngi baroh, ki kurim, ki khun, ki kti, ki ksiew, ki bahaïing ki bahasem, kiba don ka jingïadei kaba hajan kaba jngai ruh. Ngi phah ïa ka jingsngewlem na ka liang jong ka Nongpoh Block Congress Committee, na ka liang jong ka Ri Bhoi District Congress Committee, ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Ngi ngeit skhem U Blei un ai ka jingjahthait ïa ka dohnud ka jong u shatri u jong u ba la shim noh sha lade, bad ngi ngeit skhem ba ka ïing ka sem, ka jylla bad kane ka ri ka jong ngi, ngin ïadon ryngkat ha kine ki por ki jingsngewsih, ki por ba ki jaw ummat kum ka ïing ka sem. 1991 hadien ka jingkhlad noh jong u Rajiv Gandhi, ha ka por ba u P V Narasimha Rao la shimti kum u Prime Minister, u Pranab Mukherjee ruh u dei uwei na ki minister kiba long senior, ba ïasynran ryngkat ryngkat na ka bynta kane ka ri ka jong ngi. Pranab Mukherjee u la dei u leader uba sngewrit. Ha ka ktien phareng ki khot, ki ju ong ïa u ba u dei u paralok jong baroh lane friends of everybody. Ha u kam don ka jingsngew liang, ka jingsngew party. U dei paralok bad baroh ki political party bapher bapher. U la long u nongïalam uba hakhmat eh jong ka Indian National Congress, ka party ka jong u. U la associate ïa lade bad ka party naduh ki snem 1960, 70, 80 ter ter. Bad ka jingdon bynta ka jong u hapoh ka party Congress ka jong u, naduh ki por kiba ka late Indira Gandhi ka long ka Prime Minister jong kane ka ri India kaba ïeit ka jong u. U la long uwei na ki minister ha kato ka por. Bad u la long uwei na ki cabinet minister kiba la senior bha ha ka por kaba ka Indira Gandhi ka khlad noh na kane ka pyrthei ha u snem 1984. Bad ka jingsngewrit ka jong u late Pranab Mukherjee ka paw shai kdar dei ha ka por kaba u tyrwa ïa ka kyrteng ka jong u late Rajiv Gandhi ban long u Prime Minister jong ka ri ka jong ngi hadien ka jingkhlad noh jong ka Indira Gandhi ka ri ka jong ngi. Hangne ngi i ïa ka jingkhraw ka jong une u rangbah Pranab Mukherjee. Ha jingshisha u la dei uwei na ki nongïalam kiba la senior. Hynrei u aiti ha kiwei pat ban ïalam. Ka dei ka mynsiem len lade, ka dei ka mynsiem ka jinglong nongïalam ka jong u. Bad u la shakri ryngkat ryngkat bad u Rajiv Gandhi ha kato ka por. Bad ha ka snem 1991 hadien ka jingkhlad noh jong u Rajiv Gandhi, ha ka por ba u P V Narasimha Rao la shimti kum u Prime Minister, u Pranab Mukherjee ruh u dei uwei na ki minister kiba long senior, ba ïasynran ryngkat ryngkat na ka bynta kane ka ri ka jong ngi.